Kalong ke bas ngosi bagi babon ki brio kem padon ke jing sngoto badan kam ban bot ki jing batha banada na ke jing sapriang ke jing pang COVID-19. Kajing deng ki mas bat ke jing penjengai ni ki weipat kilong ki kendon ki baha khmat badi ban bot. Hendrai la syam badan ki jaka bagi brio ki le bam sut nyawi kini. Ka Deputy Commissioner ke District East Khasi Hills ke sineng kong jong katayo ke lapen mi sendan ke hukum ban khang kerdep borok ki dukan halat mkhra bat kumju hayaudo. Namar gajing syam bagi pat ba ki penken gi kendon jing batha jong ketenat ka kot kakya ha gajing khon persya ke jing sapriang jong ka klam COVID-19. Katkum ke hukum ke Deputy Commissioner ke lapen tip bana gajing ai khubor jong Incident Commander ke Zone 1 ki pat ba kalam khra ki lapen ken gi kendon jing batha jong ketenat ka kot kakya wada pening gajing perking balabo ka bedai ba gajing pli ki dukan marba mardi bat kiwe. Loong bagi pat ba ki le bam salia ke jing batha ban om yelum pat ba ki dukan bat donru ki bam deng satya ki mas ne penjengai ladian ki weipat ke balabo jing ma ke jing sapriang jong ka klam. Namar kani ke jing syam ke Deputy Commissioner kat kum kabor balapan kop lengba ka Meghalaya Epidemic Diseases COVID-19 Regulation arajar arpho kal hukum ban khang kerdep no ya borok ki dukan halat mkhra kenthop iki yo bat ki dukan ki bakenthop iki dukan madan rukum jo ha shilenter ke surong. Kalapatha ya Superintendent ki pulet bat Incident Commander bakin penteri kam perking bhai kani ko hukum. Hababatha aru bakin lum ke jingalang bat ki Market Committee bat ki COVID-19 Community Management Team bane perkhat sani kilat klenti kumno ban la ban ple byang ki dukan bat ban perking no ikipat ba. Ha ka hukum bapen mi ha ka khat praterik pat ke Deputy Commissioner kalapen mi ya ka hukum batang ki dukan he ki bade ki marbam kila ban ple ki dukan ha ka khat khandai terik ujemang. Ban ailat ki pat ba bakin thiet ki jing don kam namar ka jing terikam jong ka hukum kham dam jong ka sarkar jilla. Kum joru hayaudo ka Deputy Commissioner kala pentep bau Incident Commander ulasyam bagi nong syong dukan hayaudo ba kum joru ki nong thiet kim shimla buram satya ki kendon jing batha jong ka sarkar. Balasyam babon ki dukan kle lompat ba ki medeng tiknai ki mas ne kim penjengai la dia ni ki weipat. Namar kata kala penmi ko hukum badai ban khang no ya baro ki dukan hayaudo tat hado ban penmi da ka weipat ko hukum.